Play yapi iwe ya pre subhai pi second ka amen faithful and true ngri ba Marcel Martong berkene ka sing sajan kumba ngi ju puson san minute ka retreat ngelen ka retreat san minute ka topik mata ka singi ka dei ka jing long khuj ka dei ka jing juba paklam sange jongi ya ka jing khat jong jisu in sedang ya ka ni retreat hakam kupa badukun pada mersem bakhuj amen. Tegak dekat Bible hakan ke sengi bagi puson kadai nak city bar saki Thessalonika kalau nong ke ba ar dekat katsan ke boong to yang scam to bat triang ya gijing hikai ke ba pilayo nangi dengan penjarjar ya lade pergi duai go try ka kwa ban but yame takadonut jonga barok to kersan ya gijing lek sitom jonga bat ya ringkat bat nga kajing pusan kapang pakong sane jong kajing et kristan kalong kajing khot hi jong ublei dalade yangi bat kajing jubab jongi ya u da kajing it man kasingi bat man ka klip mat ublei u khot yangi ban i no shadin yaki aka bat yaki briuru baro bat ban shashkor pat yakasur jong u kamde kajing lek sitom pamarwei jong ubreu uhi uyarap yangi kerkum u apostol Paulus ublei ubayai ne unam klet yangi hadien ba ulakhat yangi sya kajing im jong kajing ya solang kawei bat u iki bangi lak ban syam kajing thoi pangkane aka siti baningkong saki korin lenong ka baningkong kot ardu kendai warangi long ki bom yai ne ute uyaine namar umla ban len yalade ya kebangi siam haka siti baar sya Timotius kalanong ke baar kuat khatlai susu Paulus bukuj ukentu yangi to yang scam to batriang yi kejikai ba pilayo pateng nangi hakane ke jing sngutu ka don kam jing silur ban but ya ujisu bat ya ke jing hikai jong u kajing long khui kadai kajing juba paklam sange jongi ya kajing khot jong jisu bon nap deng jongi ngi sedang ya kajing yai lenti baning kong jongi bat u jisu ta kajing raikut ke paskem hanre suki ngi sya yelade ha kajing pensoi jong kene ke pertei bat ngi kiar na u kat baki apostol kila ino ya ki leng jongki but what ya ki kpa jongki ban put yu jisu kumangi siam ha ka gospel kum Matius long ka pasau khat pradu arpau ngin kili yalade ya ka ngan ino khanang bangan but ya jisu hato ka de ka jing sarong ka ba nyau yalade ba kham halor ban kiwe hato de ka jing ikwa ban bisni ya ka ke ba kiwe kidon ni ato ka dei ka jing kwa brai ka do ka ba penlongingi ban penon kam ya kiwe nak ka benta ka jing job jonga ne ha ka jing ya dei bom khuj kentei sinrang hato ka dei ka jing bitar per ka jing jai pede ka khubor jong jisu ka long ka basuk bat ka ba pe pai no nakipop jong pi bat pai sa ublei namarba kahima jong blei kalajan mang siam ha gospel kat ku Matius nong ka pasau khat nyo to kajing kli ban puson ngatip neem ya kijing pinwet ki bala ban pen ya khlat yanga na jisu ngatip neem ya kijing pinwet ki bala ban pen ya khlat yanga na jisu dengan panau Jisu banyarap yangi ko Jisu wan batosa hanga kenang bangan kelalong lane ka atiar jong ke jing isnei bat jing ai nata syuaban penkut kedan kawi ka khana balai tu isapang ka jing dro bapaunam jong Leonardo da Vinci
da sipi asngau bahas pang kata jing dro ya ka jing kawai bakhadu ka jing kawai utrai bakhadu u Leonardo da Vinci ula wat keleng saudang ya kibriu kiba ula perkat bakin long kiba yahap nakamata ka jing dro dur jong u ula sedang da we samla ba bhabriu wadap da ka jing kemen bat ula jid ya u bandro ya jisu ba un pun pensyong ya uta usamla nang ta usadro ya jisu nang ta ulale kumni kumju banwat ya kibriu ba per ki ban yahap na kabanta ya manla uwei pa uwei u apostol klempep kane ke jingle jung u ka simpor ta kisnem ula ino bandro khadu ya Judas namarba ula syam jinge ban yo ya ubriu uban yahap par ka jinglong jong u khadu ula ya kendu ya uwei ubriu ubaladon ya ka permat ba un long ubam ila ban syania bat kung Judas uba don ka jinglong uban di wat yala ka jing imensem lada kata kan penyo pisa ya u ti u Leonardo ula ya kendu ya tau breu bat ula pen kongu ya u tau breu ba unwan sya ka studio jong u kat ba kata ka kam dro katang yai bro arngut kila poi sya kaju ka jing petmat uneu breu ula wan hakan ka studio mensua bandro ban yo dro kum u Jisu une ula yat sakema ula ja lenti ubalong ubasyang makia kalong ka jing kendit ya u Da Vinci par kalong ka klimat jong ka jing kelak ka bamut jong tau breu kingit kene kana ngarap siu pan puson akan ke retreat san minute itu try unyarap ingi bangin kedat sajengai ba ya kino iba pen klat ingi na Jisu to Jisu unyarap ingi akan ke jing yait lenti jongi ban ya sok lang ka wei bat u sidenter ha kerteng kupa bodukun man sem bakut amen tingin sekendu biang ban puson ya kene ka retreat san minute ha ke sajan ban wan tu try un kerkui pi we Bless you, Bun.